Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ka gospel mynta ka sngi ka wanrah ha ngi ïa ka jinghikai halor ka jingarsap jong ki Pharisi. Ka long ruh ka jingarsap jong bun ki Khristan ha ka jingim jong ki. Teng teng ngi shait ïohsngew nangne nangtai, ki briew ki ïalap, ki maham ïa ki briew, ka pyrthei ka la jan wai, to pynkhreh ïa lade. Ha ka shithi jong u Paulus ba khuid sha Thessalonika ngi ïohsngew, ngim donkam ban tieng ïa ka jingwai jong ka pyrthei. Ngim donkam ban khuslai shaphang ka jingwan jong U Trai. Pynban ngi dei ban long ba la khreh barabor ha ka mynsiem. Kiba la khreh ha ka mynsiem kin ym tieng. Kin ym donkam ruh jingmaham kumba ngi ïohsngew teng teng. Lehse ngi ïohsngew ka wan ka jumai, ka wan kiei kitai baroh, hooid kine baroh kin wan jia lehse. Wat lada ka jia kum kine ki jingjia, kan ym ktah ïa ngi lada ngi long kiba pynkhuid ïa lade, lada ngi long kiba la pynkhreh, lada ngi long kiba im katkum ka mon jong U Blei. Na kata ka daw ngi lah ban ring jingmut na ka gospel haba U Jisu u ong, kordit ïa phi ki Pharisi, kordit ïa phi ki Sadusi, phim ju leh kumne kumta ter ter. Kaei ka jingmut kaba U Jisu u wanrah ha ngi? U Jisu u kren ha ngi ruh kumjuh lyngba kane ka gospel ba ngi dei ban shim khia ïa ka jingïeit U Blei. Bad ngi ïohsngew ruh, lada phi sngap bha, don lai tylli ki ktien kaba U Jisu u ong. Palat ïa kine kiei kiei baroh, kaba rit ne kaba heh, kaba phylleh, kaba kongsan kaba ngi dei ban pynbiang ka long kine lai tylli ki bynta: ka jingbishar hok, jingleh isynei bad ka jingbak ktien. Jingbak ktien ka wan haba ngi don jingïeit, haba ngi don jingsbun ïeit. Kine ki long lai tylli ki bynta kaba U Jisu u peit na ngi. Kine ki long lai tylli ki bynta kaba U Blei u peit na ngi. Lada ngi long kiba im ha kane ka bynta jong ka jingim jong ngi, ne kaba ngi pyntreikam ha ka jingim jong ngi, te ngim nym donkam ban tieng haba wan kano kano ka jingmaham sawdong jong ngi. Namar ngi tip shisngi ngi hap ban ïap. Kam kloi ne kam hadien, ngim tip. Hynrei ka jingshisha ka long baroh ma ngi ngin sa ïap. Shisien la ka ha kane ka pyrthei ngin sa ïap. Bad ynda la ïap, ngi hap ban ai jingkheiñ jingdiah jong ka jingim kaba ma ngi im. Ha kata ka por U Blei un bishar ïa ngi katkum ka jingim kaba ngi la im, kumba U Jisu u la hikai ïa ngi. Lada ngi im katba mon, hangta ngi hap ban tieng. Kam pher ka wai ka pyrthei mynta ne lashai ne hadien bun bun snem. Hynrei kaba kongsan ka long, kumno ma nga ba im, hato nga pynkhreh na ka bynta kata ka jingbishar U Blei? Dei na kata ka daw hangne U Jisu u la kren tyngeh ïa ki Pharisi. Ki long ki briew kiba pynkhuid ïa ka mait ne pyrjong na ka jingdih jong ki, na ka um ne kano kano ka jingdih. Hynrei ki long kiba nguid ïa ka ut. Hangne mait ne pyrjong ne kino kino ki kniang ki long kiba sniew, ki long kiba jakhlia katkum ka jinghikai jong ki Jiw, kumjuh ruh ma ngi. Ym don ba nud ban dih ïa ka um haba ngi ïohi kano kano ka kniang ha kata ka um ne kano kano ka jingdih. Ha kajuh ka dur ki Jiw ruh ki bud ïa kane. Lada don kano kano ka kniang ki hap ban pynkhuid. Hynrei ïa kijuh ki briew ki pynkhuid kiba husiar na ka ban dih ïa ka um ne ka jingdih kaba khuid, kim ju don kata ka jinghusiar ne ka jingpeit bniah kaba ïadei bad ka ut. Na ka bynta jong ki ha ka niam Jiw ne ha ka Palestine, ka ut ka long ka mrad ba heh tam. Bad ki kheiñ ruh ïa ka ut ka long ka mrad ba jakhlia ban bam. Hynrei U Jisu u ong, phi kiba kheiñ sang ïa kano kano ka um namar don ki pyrjong ne mait hapoh, Phim ju kynsan ban bam ïa ka ut. Kaei ka ut? Ka ut ka long ka jingbam kitkhlieh jong ki halor ka jingim mynsiem. Lehse ki peit bniah ïa ki aiñ ki rul barit baria, hynrei haba poi ïa ka bynta ban ïeit ïa U Blei, ban isynei ïa kiwei, ban map ïa kiwei, ban im ha ka jingsngewrit mynsiem, ban ïasuk bad kiwei, kim ju leh. Hynrei ki bat ïa ka aiñ. Ki mane ïa U Blei. Hynrei haba ki mane ïa U Blei, ki mane khlem jingïeit, ki mane U Blei khlem jingisynei, ki mane U Blei khlem ka jingbat ktien, ki mane U Blei khlem don jingïeit sbun. Don bun ki hynmen ki para sawdong jong ki, ki donkam jingïeit, ki donkam jingisynei, hynrei kim ju leh. Kaba mut U Jisu u ong, phi bam ut. Phi bam ïa ka ut. Phi pynkhuid ïa ki mait, ïa ki pyrjong, ïa ki kñia na ka jingdih. Kane ka long kaba matam bunsien ha ka jingim jong ngi. Te ngi dei ban long ba la khreh na ka bynta ka jingwai ka pyrthei da kaba im ïa ka jingim ba isynei, jingim ba dap da ka jingïeit ïa U Khrist, jingïeit ïa ki para briew. Kumjuh ruh ngi dei ban long kiba leh hok man ka por. Ha ki kam jong ngi ngi dei ban pyrkhat, haba nga leh kumne, hato ka long ka hok? Haba nga kiar na ki briew, hato ka long ka hok ha khmat U Blei? Haba nga isih ïa ki briew, hato ka long ka hok ban isih ïa ki briew? Hato nga don hok ban leh kumne? Kane ka long ka jingkylli kaba ngi dei ban kylli man ka por ha ka jingim mynsiem jong ngi. Lada ngi ong kam lei lei, ngan duwai, ngan mane, hynrei ïa kane ka bynta ngan ym pynbiang. Kata ka mut, Jisu u ong, ngi don ka jinglong jong ki Pharisi bad ki Sadusi, bad ka jingkut ka long, kordit ïa ngi, kordit ïa ngi ki Pharisi, kordit ïa ngi ki Khristan, kordit ïa ngi ki Katholik, kordit ïa ngi kiba mane ïa U Trai, kordit ïa ngi kiba ong hana ngi ïeit ïa U Khrist, hynrei ka jingma ka long, ngi ngim don satia jingïeit. Ngi ngim don satia ïa ka jinglong jong U Blei. Te ngi dei ban puson, haba nga mane U Jisu, haba nga ïeit ïa U Jisu, haduh katno nga kylla long kum U Jisu, ha kaban map, ha kaban ïasuk, ha kaban isynei, ha kaban bat ïa ka jutang, ha kaban bat ïa ka ktien, ha kaban leh hok ïa kiwei. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid, na ka bynta kane ka jingaiei, khnang ba ka jingim jong ngi ka long kaba seisoh na ka bynta ka burom jong U Trai, ba ngin long ba la khreh ruh na ka bynta ka jingwai jong ka pyrthei, khlem tieng, khlem artatien, khlem kano kano ka jingtlot. Ai ba U Jisu un kyrkhu ïa ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ban shim khia ïa ka jingïeit jong me ha ka jingim, ban shim khia ïa ka jingisynei ha ka jingim, ban shim khia ïa ka hok ha ka jingim, ban shim khia ïa ka jingmap ïa ki hynmen ki para ha ka jingim, ban shim khia ïa ka jingbat ktien ha ka jingim, khnang ba ngin long ki khun kiba seisoh khlem kano kano ka jingbud nam ha ka jingim mynsiem jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.